Haganege Yukrish Bakhuid tong in Dubai Nagabinda Firmilin Wanyang but Tlek Linkoi but in Yungud Kikun Kamdam Nagabinda Marsha Wanyang ba Kadba Hidang Yale Eka interview Lashai in Dubai Nagabinda Supersil Kong Tim Nagabinda Lamberlang Milim Umlong ba Nagabinda Gajinga E ban Eid Shirhem Jisu Duai Nagabinda Pin Klein Borlang Karsimyong ba Inangya Jinkoi Jinkya Duai Nagabinda Tuili Dakar Banya Gajinga E ban Pai Shau Jisu Lai spa lai kusa. Lai spa lai kusa. Kohiman ko parang tong Sngi yaw Jisu Nagabinda kanega Sngi Nagabinda kanega step haganega Sngi Trai ni Duai bau Jisu unangkarko kardo yangi kadbangi shimenda haganega Yukrish Bakhuid nginang trang Nagabinda ka jinkoi jinkia met patmen siyam hakerteng upa baru kon baru men siyam Bakhuid Amen. Kajinga jongo Trai jongo Jisu Christ but kajingi du play jongo play lembat kajinga selak jongo men siyam Bakhuid kindon rankad but pi barong Renkan pat piru. Tongi sangesh por ban kuslai halakam donur kamen siyam jongi halar ki pop baro ki bangile kajimpule kapin ken mau yangi ngide ben eid yau Trai blay jongi daga donur jongi baro daga men siyam jongi baro daga jimmur jongi baro daga bor jongi baro habangi don ga jingi yau Jisu hakane ka dur ngila ban kudup yakiway ngila ban map yakiway ngila ban light luid root nagi pop ki sang jongi bun seed ngi ngop haka pop habangi hiar naga jingi du Chris ko himen ko para tongin tuai na du ka donur bau Jisu un pensle hangi such a scene daga jingid ka jongu da umensiam Bakhuid kramba ngin stang ban isi ka pop bangin stang ban kiana ka pop bangin sausi halor ki pop baro ki bangile sange shipor ben duai Nagabinda ka nega jimpensle knamba ngindup job halor baro jait ki pop haga jingim jongi ko Trai Jisu nginom pop bunsin nimshim lala eid yeme kumbang ide ben eid pen kuid yangi pen slay yangi sashasin daga jingir jame sait kud yangi daga snam bakar dor ga jame nga pala how blay badan bor baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daga jim prakhat daga tin daga kam daga jingle klet daga jingle pala janga daga jingle pala janga daga jingle pala bakrao e janga Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teisoti ya kiangel bat kirikoi bad yapi ko himmen ko para banduwai Nagabinda jonga how Trai ublay jongi ublay badan bor baro ni sene yangi badendala mahapigi pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut
in near Dubai nagabinda ki jing tumu jangi shime kamda me baro ma pi ki bashimenda online ha kene ka mas Bakhuid lese don na pedeng jambi batia pang ha ke jing tia lese pemla ban yard ban yang baka bor jisu kan wan yar halo jambi menda Dubai da ke jing rio bale da ke jing eid bau jisun ka Taïew jisun pen kai ti pi jisun pen klai ne ka ben siam jambi ba pin hem yawu Koblei me uba pen bao ya ka jing shai jong ka jing shi sha jame ha ki tu ki ba yard vir kanang ba kin shem biang ya ka lindi ta ai ba barro ya ke bala new kum ki krostan na mar ka jing ka ba ki pla kin la ban kin taid ya kat ka ba persha ya ka ta ka kerteng bad ba kin board ya kat ka ba ya de badka Dau Trai jong yu Jesu Kristo kun jame. Uba im bat san sha rengkat bat me. Hake jing along kawe jong min siem Bakhuid. Ublay junom la junom. Amen. Kajing pulih na kitab Deuteronomy. Kal nong ka balai peu kat khot ka bash peu. Terter hadu kat sau. Moses ulakran haki paj ba uong. Pin ka ngo ya kaktin utrai uplay jong pi pad rakhi ki hukum pad ki an jung ki balatho hakani ki kitab jong ka an pad pin phai show trai uplay jong pi da ka donot jong pi baro pad da ka men sim jong pi baro na ba kani ka hukum ka banga aya pi menta ka sngi kamlong setia ka ba e than ya pi lane ka don shechingai bak kam don setia happening yo pi ong manoken ban lek kiu shepening na ka benta chungi Bat ban lam ya ka shangi, kanam bangin dup yo sngau ya ka, bat ban le ya ka. Kam don ru shashiliang kaduriau, yo pi ong, manoken uban le shashiliang kaduriau na kabenta chungi, bat ban lam ya ka shangi. Kanang bangin dup yo sngau ya ka, bat ban le ya ka. Henry kata kaktin, kadon hajan jong pi, kadon hakashentur jong pi, bat hakadonot jong pi. Di kumta, pila ban le ya ka. Kaktin jong Trai. Iso ya ublay. Sam drup kundai number Nyospa Sanpusa. Nyospa Sanpusa. Rai kidi kat lai kat sao. Arpuway terter. La
Kajimpule na kishiti u Paulos Bakhuid shaki Kristan hakolose. U Chris Jisu ulaong ulong hakadur jong ublay. Ya uba la banyoi u kun prang Sngi ki jing tau baro. Namar ha u la tau ya ki e baro ki ba habneng bat ha kendel. Ya ki ba pau bat ya ki bom pau. La dadei ki ket ne ki long krau. Ne ki bor sin shar, ne ki bor penyat. Ya ki e baro la tau da u, bat na ka benta jong u. Ulong hashwa jong ki e baro, bat ha ki e baro ki ne lang ka we. Bat ha u ki e baro ki ne lang ka we. Ulong ma u kli jong ka met ka balang. Ma u ulong ka jing sedang. Ubanikong ban mi pat na ka bayap na ka jingyap. Bat kumta haki e baro undup long ukli do. Na baha u baro kajing pura ublay kalas ngaw baha bansyong. Bat da u enwan lambiang yaki e baro sya uhi. Yaki baha kapertay ne ki baha beneng. Daka ba penyasok daka snam jong kading pena jong u. Kaktin jong Trai. Isongo Yauble. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ilang projong agi sa skoria kaktin jonga. Ngai tu yaki kipat kibut yanga. Trai undon rengka bat pim. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Aburam make a try. Hakumi uwe ustad ain ulayang ban tinju ya ujisu. Uong ko nongikai ayu ngade ban le bandup iyo ya ka jingim bam juku. Ujisu la jubab yabu. Lato ayu haka ain pipule ayu hangda. Utau beri ula jubab pin I dia utrai ublay jampi daka donu jampi baro daka mensiam jampi baro daka bor jampi baro badaka jimmo jampi baro badiala upara marjan kumba iala dehi te ujis ula ong hau pila jubab iaka badei tole kumda pat pensayim henry maupat ba ukwa ban pengsan iala dei ula kiliyaw jisu te ue upara marjan janga ujisu la jubab uwe ubreyo ula hiyan na Jerusalem shajariko bat ulangat hagikti nong lute kiba enda kila lute yau bat kila sho yau kila petno bat kila I yau kum ubayap
Te kala jia rengkat. Ba uwe ulindo ula lait-ïa nagata kalindi. But haba ula yo I ya u ula yait laka yait. Kumjuru uwe ulebi. Haba ula poi hakata ka jaka. But ula yo I ya u ula yait laka yait. Henry uwe unong Samaria. Kadba udang leit. Ula poi hakata ka jaka. Ba udon uta ubriyo. But haba ula yo I ya u. Ulas ngusenay, te ula late siya u, bad ulas pain iya ki jimong jangu, udate da ka umbiniyang bad ka wine. Nang da ula kintiyu iya u hala u kada, bad ula yalam iya u siya ka ying basa, bad ula sumar suker iya u. Hakas ngi kababod ula se ardenar, bad ula ay ha utray ying basa. Uang artat to sumariawo but kat kaba pimpelut tam ngan siu enda ngawan pai biang uno nakini kilaingut pitarai ubala peni ba ulong upara marjan ya utau beriu ubalangat hakinong lute ula jubab uta ubala le isene yawo te ujis ula ong hau kilait Bartole mapiro kumju. Ka gospel jong utrai. Kajiro ya me ko Chris. Ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Ngidon laitili gi jimpule mindakas ngi bas ngautanat. Bakadaw hangi. Halor karukam bangi deben im haganega partay. Barki jimpule kipen kan mau yangi. Baka jinkot jangi kalong. Ben id ya utrai uble jangi. Kabamut ngide ben buning kong ya uble haka donut haka mensiam haka maddu jangi. Ladang ngila ben bu uble haka maddu jangka jingim jangi. Ngila ben buru ya ki marjan marpa jangi ru. Kumbangi bu uble haka jingim. Ngilaban id yaki. Namar, habangi id toin ya uble, habangi shanya teli telan ya ujisu, ngilaru ban kindiu yaki himmen ki para saudong jangi. Ngilaban yo I yaki, ngilaban peit yaki, kumba peit ujisu yangi. Ujisu peit isine yangi baraboro. Ujisu peit daga jingid yangi baraboro. Haka ju kadur ngila ban peit yaki himmen ki para. Ban peit yaki himmen ki para. Ban new car yaki himmen ki para saudong jangi. Ngidon kam ya ujisu ningkong hapo ka donud. Nakataka daw Moses ula kendu ya upai di Israel da ka baong shema ko Israel. Yid ya utrayo ble jambi. Daka donur jambi baro, daka mensiam jambi baro, daka jimur jambi baro, daka bor jambi baro. Kaba mod ujisu udan hamalla ke benda janga jingem jang ki bangait. Ujisu de bandon hamalla ka jinglong jangki. Ujisu de bandon hamalla ka parkhat ka pardain jangi. Ujisu de bandon haki kam ge jam jangi. Ujisu de bandon haki jinga de jangi. Ujisu de bandon haka mensiam jangi. Haba ujisu ullong utrai janga jingem jangi. Ngila ban idya kiway. Ngila ban isene ya kiway. Ngila ban perkat lem ya kiway. Ngila ban kindiu ya kiway. Kumba ujisu kindiu ya ngibaro. Ngiyos ngo naka shiti jongo Paulus bakusha kolose ujisu lale ayu naga benda jongi ujisu la kindiu yangi daga jingid kaba palat badula khloy ben yap naga benda jongi u Paulus bakudo kadau hangi shalor kata ga jingid kaba kerpang jongo Jesu ngi baro ngi im hakane ga jingid jongo Jesu ngi baro ngi kit hapo jangi yaka jingsha shitom jango Jesu ngi kit hapo jangi yaka dim bana jango Chris ngi kit hapo jangi yaka jimmi pa jango Chris de naga taga daw ko himmen ko para ngi ken mau yaw Jesu man ga step ngi ken mau ban mani yaw Jesu ngi ken mau ban shimenda mas Bakhuid ngi ken mau ban duwai bad ngilalaban mapru ngilaban im halaki inga sem jangi da ka ba kudup ya barro Bad habangi
Paisha ka gospel u Jesu dang batai shushu ya ka ba u Moses ulahikaya u pai di Israel. U Jesu ulang u Moses u batmai. Udang penshai ya ka jimmo jimbarkat jong uni u start ain u bakwa ban tip halor kanu ke rukam ngilaban penjana ya ka jingim. Bad ka jingkerli jong u kambat kut. Bad udang kerli binia. Kaktinu balik ka ang bantinju ya ujisu. Lada u kerli bantinju ya ujisu compare. Ujisu long uble. Ngimla bantinju ya uble. Ngilaban long kibriyu bangat haka pop. Lesi kibriyu kitinju yangi. Hendra ngimla bantinju ya uble. Bada haba ula kerli ya kaneka jingkerli. Halor ka jingid marjan marpa. Ujisu penshai shushu yahu. Hakaba ring door syapang kajing le jongwe uburiu ya uba syamong unang Samaria kadon ka jimut kaba jilliu halar kane ka jimbatai jong ujisu unang Samaria ude ujisu hi ubayait halinti bad ladang e pet binia ngilaban yoi ha kane ka patshi sapa syapang unang Samaria Baro kibriyo, baro laingut kibriyo, kiba la don hangdo, kamda me ubriyo bala mensao, badu lebi, ubala yard halindi, ulindo uba yard lindi, kibaro kiwana kaju kajaka na Jerusalem bakila wan hiasha Jericho, na Jerusalem kila hiar. Na Jerusalem ki wan hiar kabamud kila late nagabinda ka jimmane ubale. Baro ki wan hiar na Jerusalem kanamba kindupla ban yomad ya ke jinge du Jisu. Ki ma baro kila late mane ya Jisu. Kila late mane ya ubale. Kila late ban terwa jinkin ya ha ubale. But ki wan hiar kila pindap ya ka kameram jangki ngila banong lese kumulindo ne kumulebi. Baduni uburyuru ubalangat haga jimmen sao nakiti jong ginong lote mauro la pendep ya ka jimmane ubale henre kadban nang yard kaneke lindi ki shait ong ki babatai bad yakin jingto bakut ki ong kaneke lindi shajeriko kalong ka lindi jong snam namar bale kane kalong ka lindi bamatam Lesi haka hapadeng jongiru ham hindai don gilindi ba ma hakane katain lese ki briyu ki onghana omde banyard lindi haka taga jaka omde banyard lindi pormit namar ngi shai ting nongshono lese don gi por ki briyu ki kimnush banyard lindi habala dum don kum kita gilindi Saudong jongiru ngim nud banyard pormit ngim nud banyard marwe shimet kane kalong kum kata ke lindi ha Jerusalem lindi shajeriko kalong ka lindi jongasnam namar ha kane ke lindi ki aptap ya ki nonglute ki risiniu ban lesniu ya ki brio ban yakini ya kaspa ka peu jongki Bad kumjuru ki syait penyap ya ki brio ki bayang persya ki bayale persya. Na kata daw ki syait kod kadlindi na Jerusalem sa Jericho kalong galindi jongka snam. Bad kumjuru kumbangit tip ka Jericho kalong ka sor jongka jimpen shoy. Lada pilate minda syaka sa Jericho ne haba pilate kiu hawulum jongka jimpen shoy. Ngidon kawe ka hotel ka restaurant bato temptation hotel ka restaurant temptation restaurant jimpen shoy namar de hangdo hauta ulum hanaki ong ba uksuit ula pen shoy awjis ladangi ki hauta ulum hangda don kane ka hotel bato hotel temptation pa haka ju kadur ki hong kane ka Jericho kalong ka sor jong jimpen shoy bon jait ki jingsni kiong habang ishim ya kane ka jimmut ha ka jingim mensiam ngilaban yoi kane kalong ka lindi ha ka bang yakendo jingtinju ka ba palan ngiyakendo ya ka jimpen shoy ka ba harukam
kane kalong kalindi ubammen uksudu aptap ban penshoy ki briyo kumba uksudu la ap ban penshoy ya jisu baduni ubriyo la jid ban yad ha kalindi jonga snam lindi jonga jimban shoy lindi jonga ubammen ula jid ban yad ha ka kalindi bad haba ula jid ban yad ha ka kalindi ula ngat ha ka ti jonga ubammen bad ula shamong ula tia kumpan ia henry laingut ki bru ki lay ai thang to ki badon shisha ke jingit kli kumulindo kumulebi henry kimshim la kitkli ban sumari au tau bru ulam paraju henry kimshim la peitiau kimshim la sumari au kikalalong nongwe yau ni ubru henry manoba pat peitiau udeyu nang samaria unang Samaria ula ra haka plajongu wine bad ka umbiniang ula ra ya ka wine bad ka umbiniang kai ga jimur janga wine bad ka umbiniang wine kalong kumga ko katre kumga detol dese haba bonsin ni mensau ne lamong ye kiti ki jat jangi ngipindon gam detol ban side kuit kalong ga kadon ga bor ban pin kuit na kiniang bad kiju ki shaid ra umbiniang bad ka wine ha ka pla jonge katsa bakileit kum ga first aid box kira yakane ban yara habang ngira habang ilei jingleit kindia dawai ngira ki dawai badon kam bad man ki bru khaba ki le jingle ki ra wine bad ka umbiniang kum ka dawai bayarap ye ki yojia kaminsao kadon jimmensao ne kano ga jimma halindi sinki te wine kang ne kayang kum ka dawai ba pen kuit ye ki jingmong kadon ga bor ban pen kuit bad wine hang ne kayang ru na ga bendau jisu ulong uba pen kuit yangi ujisu ulong uba yarap yangi na ke jing sinyo harukam ujisu ulong uba yada yangi na ke jing tenjo na ke jing pen shoy ujisu ulong uba pen koit yangi na ke jing mong baro bad une us nang Samaria ulong uba kit kleba yala ka kameram badula ra ya ka wine bad ka umbiniang kayang uyang nagabenda umensiam Bakhuid yada yangi na kano ka kiniang ne kano ka virus ka balaban kataya ka jingmong janga met umbiniang uyangro kumka bor janga jimpensle umbiniang uyangro banyada yangi ban nakaban rung kino ki kiniang shisin la sob umbiniang omdon lashu ya ki kiniang banrung te kane kale ka rukam baki ju ki pindon kam ka wine bad ka umbiniang bad haba uni unang Samaria ura iya ka wine bad ka umbiniang ka ba mod kata ka jingdon jongu bad kane ka jingkhloi jongu ra iya kane ka peni shai kadar u khloi ban ra u jisu rengad badu haba u jisu don ha ka jingem jongi ngidon ka jingkoi jinghia ngidon ka jingyada ngidon ka jimpensle artat ha ka jingem jongi lada u jisu don ha ka jingem jongi ngidang roy ha ka jimpensle jong mensiam Bakhuid badu ni uburi bala mensau udon kam shisha ya u jisu ben pen goi diavu udon kam shisha ya ka jingyada udon kam shisha ya umensiam Bakhuid na kaban kuit pura na bar kasnambala bityavu na kaban kuit pura na ka jingtenjo kaba ule yakandu ha ka jingim ha na ka jingma ba ule yakandu ha ka jingim na ka daw kala kadaw shai kadar ha ka ne ka parshi jongo jesu ula yarap yavu ula sait yaki jingmong jongo da ka wine bad ula sop yavu ula pensle yavu da umpeniang kaba mod ujisu ula rong ha ka jingim jongo nangda uni uburiu ula pension yavu hal rukada bad ula ra yavu ha ka ying basa hangne kalong kabalang shong hal rukada kaba mod don ro jingye serim bad kaba ujisu ulale
ban rung ha Jerusalem ha kaburam. O Jesu o kadaw biyang ya ka ban sadya ha ka jingim jangu badulang kren artad hauni o brio lada o yesha ya o blay upa lada o don ka jingit palat ya o blay pensa shem pensa lab ya o Jesu ha ka jingim jangu bad uni o start ain ula kams ngautu ya ka jingmot ka ba o Jesu ang nangda uni o nang Samaria ula lekom no Shisin ba ula penboy yauni uburu bala mensaw hakiying basa ula ay artilli ki pisa artilli ki coin artilli ki rupa hakakati jong uni unang sumar ying basa kay ga jingmud jong kane artilli ki pisa ne se artilli ki pisa se the denar ba ula ay hauni nong sumar ying basa kane kalonga jinglong jonga balang artilli hangne kakati nubale bat ka sacrament ki nong batay ya ka jingto Bakhuid ki ong kane ar denar kayang nagabenda kakati nubale bat ki sacrament ka jingim jongi ka seizo ha ka balang lemba ka sacrament kamda me ki Eucharist Bakhuid kumjuru ka jimpu son ya ka tino balai lemba ka jimpu son ya ka tino balai ngi kamidia balai ngi kamjan badu balai ngi roy ha ka jingi mensiam bad ngi boy shaka jinkinia Eucharist kumbangila puson ha ka shiticho jongo Paulo sa Kolose ka jingia pat ka jingsha shitom jongo Jesu bat ka jimmi pa jongo Jesu Christ ka wanra jingim yangi man ki jimpu son ya ka jingim jongo Jesu ka jingsha shitom jongo Jesu Christ kade ben yalam yangi shaka Eucharist Bakhuid bad uni uburi ulatarwa kabamud nagabenda ki bappa nagabenda ki basham mong nagabenda ki bangat hakikti jongi nonglute ngida kidon kam ya ka Eucharist Bakhuid kidon kam ya ka tino bale ban pentengen yaki haba ki yakundo jinge haba ngingat ha ka jingsiniu haba ngi kingop ha ka jimben shoy kumno kilaban roistet nakata ka jinglong kumno kilaban light luit nakata ka jimma kade lemba ka jingshash kore ka tino bale kumjuru lemba ka jimpediang ya Jesu hakamet bat ka snam jongu nakata ka daw Jesu la kren kumne how ni uburiu ka jingid kanlong ka bapura haba uno uburiu kano kabriyo bakoloy ban imha kabalang yake bala shamong yake bala snow jinjar kide ban wan paisha kabalang kide ban rung ha kabalang bat kide ban pediang yake ba kongsan na kabalang krambang indup light loy na kajimma habar kabalang ngimdon jingyada Hapo kabalang ni don ga jinggoy jinggia ni don ga jingyada namar na kabalang yo ya ka sacrament ngin yos no ya ka sur jongo bale bakren hangi banang daw ni uburiu shwa baun leit ula ang ngan wan pai biang kane ka kadaw syapang ga jingwan baar jongo Jesu habang wan pai biang ngan pen biang ya ka baduna u Jesu wan pai biang hangi haka jingwan ba arjangu ban pen biang ya kabaduna ban pen jana ya ka jingim jangi ko himmen ko para lemba kane ka parshi u Jesu kren syapang yalade u Jesu uang hangi ladang ngi don kano ka jimma ha ka jingim ngi don kam ban pediang yawu ngi don kam ban imrangat badu ngi don kam ban kindiu yawu krambang indup yo pura ya ka jingo jingkia lese ki briu saudong jangi kim sauto ya kane don bon ki briu ki bayat kum ki lindo kum ki lebi kalam sumar ya kiwe kalam khuziar ya ki jingim jangi lese don bon ki briu ki ba im tang ha ka ain garol ke dese ki penshang nangrim ya ka jingim jangi tang ha ka ban bod ya ka ain bad ka hukum kalam da don ka jingisne henry Jesu ong shisin bangi pediang ya Jesu ngilang ki ba pura ha ka jingim jangi badu Jesu en penjana ya ka jingim jangi ha ka balang ngedon ka jingyada
ha ka balang ngidon ka jinggoy jingkia ha ka balang nginyo ya ka jimpen sle jung men siam Bakhuid bad ngide ben id ya ka ne ka jaka da ka ba kemelendi ya ka jingwan pai biang jangu Jesu ha ka jingem jangi ya ka jingwan ba ar jangu ha ba wan biang un sa peit yangi un pen biang yangi bad un sa yalam yangi shabaneng kane ka de ka tong janga jingem jangi tongin duwai ha kane ki Eucharist Bakhuid ba mangi iwei pa iweru ngin long ki ba khloi ban ra ya ka wine bad ka umpeniang ha ka pla jangi ngide ban long ki ba ra ya Jesu man gasngi ha ka jingem jangi lese yo jiang ikalet nemba ka jing tolot jangi ha ki ingasem nginang duwai Jesu ya rap yangi ba mangiru ngilaban ra ya me man ka kelip mat ban ya kendo ya kibrio badon hapedeng ke jing jinjar kat bang yad ya kelindi janga snam kat bang yad ya kelindi janga jimpan shoy ngin light na ke jing mahabaro haba me don ha ke jingem jangi Jesu bayid karko kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi kindio burom yangi halor jamme kumba unang samaria ula kindio ya uta ubrio bala shamong haloru kada ngirungi kwa ban shong lang rengkat batme ban poisya kabalang Bakhuid ban dup yo pediang ya ke sakramen Bakhuid bangin dup imbiang enyaro ya utrai Jesus Christ Jinom la jinom, amen. ko himen ko para tongin yang tongin plai ke jinge ke jongi Lai spa dripue. ko himen ko para dap daga jingit pat ke jingit ngidwai nakabenda ke jingdon kam changa balang baro kawai nakabenda ki himen ki para jungi gikindi yaki baro shaga jingis ne ke jungu Kris nakabentaw pa Bakhuid chungi ubishop chungi kilin do bat ki katikis chungi bakin dup tikikit khiajur nakabenta ka jingdon bakin jamin sim bakin jamet jongki pad ben riu jongki ngikar pad ya me ko Trai ngikar pad ya me ko Trai nakabenta karampe Kristan chungi baga jing pikir ki jingdon kam jongki para bangej baduk tam chungi kan longkat nrai tu jong kan yam chungi ngikar pad ya me ko Trai ngikar pad ya me ko Trai nakabenta iwe pa iwe nangi bangin om kentaj wat uwe ru ubriu wadi kinong shun chungi nakajing I chungi ngikar pad ya me ko Trai Ngikar pad ya me ko Trai. nakabenta ki bapang bacia bakin dup sengutengen haba ki para Kristan ya sumar lem yaki ngikar pad ya me ko Trai Ngikar pad ya me ko Trai. nakabenta ki priu paro baki singa pad hapdeng ki chaj ben riu
Kin dub jano bat ba we ubriu undub nyo bang yalong paro ki kun jong play bat bang yalong shipara iker pa de me ko trai Iker pade me ko trai. Ko trai ko blay. Ni e dia me ni mane ye me. Ba mela pediang ya kene ke jingkar pa jangi. Ba men pensle ya par o ki jingang no jangi. Bangin dup lang ban yo pediang ya jisu ha ke jingim jangi. Ha ke lendi sing king jangi. Bangin dup yo jing koi jing kya. Bangin dup yo ke jinget ka baskem. Ha ka ban ap hadu ke jingwan ba ar jangu. Ni pan ya kene dau kris utrai jangim. Amen. Lai spa profusam. Toya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jumpi. Kallang ka ba pediang hun hau blay upa ba don bor ba rom. To try putting jing knyani ki ti jong pi. Nakamata ka jing ro ko puro ba kerteng jong u. Ka jing mentoy ngi ba ka palang Bakhuid jong u ba ro ko wei. To peit ya ki jing terwa jonga alang ka ba duai ko trai. Ba tai ba en pediang ya ki. Naga benda ka jimpen roy ya ka jimpen kuit jongi banget. Dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bat pim. Rengkai bat piru. Token to you ya la ki donut. Ikin tiwi ki shau. Tongin aingu ya utrai ublay jangim. Ka song hok bat kate. Da shisha kalang ka ba shang hok bat ka badai. Kadai ti jangi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka. Banaingu ya me ko kenrat ko pa Bakhuid. Ko blay badon bor bad bam jikut lemba utrai jangi u Jesus Christ. Nama daga jingaya wu ula pendimai ya ka jinglom brio barim. Bad daga jing shashi tom jangu ula pendam no ya ki pop jangi. Daga jingmi pa jangu na ki baya. Ula play ya ka linti shaka jingim bam jikut. Bad daga ba ukiu shame ko pa. Ula play wang ya ki kardop ka baneng. Bad namar kata rengat bad ka kinhon jangi angel bad ki rikuin. Ngirwa ya ka jingrwa ya ro ya me. Barngi pen pana kalam sangim. Para itrang nakapenta ka jing don jango jisu ha padeng jangi bangindup ya mari ka jinggoy jingkia met pad men siam kam ta me pi bara ki bashi menda ha ne gi ukrish Bakhuid duai na du ka donut
bau men siam Bakhuid man hiar halo jampi halar ki inga sem jampi halar ki bapangi beshitam halar ki batalat bar bakumba ujisu labatai hangi hagane ka patri ka wine bad umbeniang kan kalalang shisha yangi banlong ki jongu Chris bangin yo jingkoi jingkia met bad men siam lemba kaneka por ka bakantang tam iduai bau jisu le kampla halo jangi bakinam popkin kala ka bamod yaki batalat bar kin yo bar yaki bartatin kin sngote kana bat snoskem bat kin yo bar ban up yaka jingwan ba ar jungu Chris dashisha melongo Bakhuid ko Trai kata may jang ka jingkoid barom Nyamar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum ga jer halo janki bakin kalalong yangi kamet bakasnam jango Trai jangi o Jesu Christ ha ka por baladino yavu badala ka mons nabha ula pedang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halake senran u ong toshim batto bam na kane pi baro ne mar kane kalong ka medjanga ya ka banaiti na ka benta jumpi haka ju kerukam endala la ya bamula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halage senran u ong to shimbar to dina kane pe baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batti mai bad bam chikud ya ka ben pen mi naga benda jampi bar naga benda ki babu naga benda ka jimap yakipop to le yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jungu Chris to pen kuid yangi. Pen kuid yaki men siam hadim pen kuid. Pen kohit pen kia yaki bapangi bashitam bara. Yada yangi nau bamen naki kalam. Kajimaya jongka jingit. Katasin bangi baduneu bagi dina kali kakuri iben gaji yap jong begota tadadu Nemar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia bad ka jimi pa jangu ngi tarwa hame ko Taïew pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi dai nguaidem nemar mela new yangi ki babit ben yang hakama jamme bar ben shakriya me da ka bas nge vrit ngi karpadia me bangi ke bayo binda hakamet bad ka snamu Chris ngillong ki bela penyat le kawe da o men siem Bakhuid token mau ko Trai ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parte bat to penjana ya kha ha ka jingid rengkat baduliyo uppa Bakhuid jangi wil badu bishop jangi bat baru kilingdo bat kirinium takan maulemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bela yotiya da ka bakarmen ya ka jimmi pat badia baru ki bela kalat no ha ka jingi sune jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to yisune yangi baro ngi karpadia me Barengkat bat kamaria te suti Bakhuid ka kami jango bale ujaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baru ki rikuid ke bela pensnga baya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben talem haga jingim bam jikut bat bangini ro bat pendon buram yame da ukun jamme o Jesu Christ Davu lembadu badhavu kallo hame ublay upa badon bor
Haka jingelong kawe jung men sim Bakhuid. Baro ka buram bat ka jingero. Junom la junom. Ko himmen ko paratong induway. Kumbau Jisu lahi kaya ng iban duway. Bangindup iyo ka jinga Bangindup roy haka. Bor jung Jisu. Bangin imbara bor badu Chris. Bangin penjanay ka jingim janggiway. Da ka ba Trai kam ya ka jingi jung balay hapo jungi. Yai tiru ya ki ba talad bor hapadeng jungi. Kam dame pi ki ba shimbenda ha ka nega online mas. Lese don bu napadeng jambi pi pang pi shitam. Lese pi don bun jait ki jingo salay. Lese pim don borshu ben yaid ben yang. Ay ba ka bor Jisu namban hiya. Da ka wine da peniyang pinang yo bor. Bau Jisu unyalam pi sashasin shaka ing basa jungu. Kopa jungim. Ruba habening kalong ka Bakhuid kateng jumi. Kanwan ka hima jumi. Kalong ka mon jumi. Ha kendaw kumahabening. Toay yang iminta ka jimbam jungi kabahalakas. Padamap yang igerengkam jungi. Kumbangiru ngi map ya kebeles niu yangi. Badwatelam yangi shaka jimban shoy. Henry ta pelait yangi naka basinium. To pelait yangi ngi karpart ko Trai naga jing siniu barro. Haga jing spoon jamme. To ai jing suk jing sign haga sngi jangi. Kanamba daga jing arab ka jing isne jamme. Ngi light baro bo naka pop. But ngi nyo jing yada naga jing jinjar barro. Kat bangi dangap kemelindi yaga jing garmen Bakhuid. But ka jing wan pa jungunam penim jangi u Jisu Christ. Namar ka jungme kalong kaima, ka jungme ka bor ka buram, jinam la jinam. Ko Trai Jisu Christ meu bela ongha ki apostol jamme. Ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi, Henry ya ka jing ei janga balang jamme. But ha ka jing spoon jamme. To ai hakai ya ka jing suk but ka jing etale kawe katkum ka mon jamme. Mamay uba im bada basensya. Junom la junom. Amen. Ka jing suk ko Trai kandon barabor rengka bat pim. Ringkabat Dab la ka jing idu Kristong in yaingu markelia. Bukun lang prodube, bigit ipapate, dusel seneyangi. Bukun lang prodube, bigit ipapate, dusel seneyangi. Hakami ukon lambro jongo bele. Hakami bakit naga pop jonga parte. Sukito ke bela korsha ka jinga wai jongo ukon lambrot. Kanrat ngomong pasang hok pemadrung pok kaying junga. Naisu ang tanah kaktiin kamasim junga sakyai. Kamet snam jonga Chris kan renga shaka jinga.
donor jangi Lamarba Melawan Hapo ka donor jangi Lembakane communion bensiam Lembakane communion Bakhuid Pindap shoy niya ka donor jangi Dakane ka jingid Dakane ka board Kabam me batay hangi Lamar Kadbam me don patni Gidon ka jingoy jinghia Te halo jangi ko Jesus Yaka wain temai Sop yangi ko Jesus Da umpin yang temai Bangin yoh dap daga bor jang mensiam Bakhuid Habang ya kendo jenge Habang is ngotalon Habang ngop hagik di jang bamen Habang kelon Namar ke jimpang ke jing shitong Jesus tai yangi Kamdame yakini ki himen ke para Ke bashimen da hagane ka mas Bakhuid Kner lakak teja me halo jangi Tai yaki Trai yaki Shaki ying basa Bamen sumari yaki Lemba ki sakramen Lemba ka tenja me Bangindup yo im Bangindup laban penbana Gindup laban sakina ka bendaja me Tai yangi vai pai vai Tai yakini ki himen ke para baro ko jisu Banginang yo jinggoy jingki apura Hagane ki yukirish Bakhuid Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, bende mai ka bensiam jangi, bende mai ka jingene jangi Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ni duai na kabinda ka jing khoi jing kiamet but men siam kabang ni duai ka jing duai jubilee. Ni karpadro na kabinda ka jing ben chempura ha ka jingim changi. Koppa uba habening to ai ba ka jing ei da mela ai khangi hau kun jamme Jesus Christ u himmen jangi bada ka jing tle ding jaga jingi kan klang ki to nu jangi da men siam Bakhuid kan kersiyo biang hangi ya ka jing karmen bala karku naga binda ka jing wan janga hima jamme to ai ba ka jinga e jamme kan pen kala dur yangi shaki nonglu lengka bam ju shang tai ban bet ye ke sembai janga gospel to ai ba ke to ke sembai ken pen kala dur na shapo ya ke jait ben riu bari ke parte mariang baroka we ha ka jing kami lindi batikana ya ka bening batimai bat ka parte batimai haba enda ki bo jung ba men la wengno ka buram jame kan ting shine judam to ai ba ka jinga e jang jubilee kan kersiu biang ingi ki pilgrim jang jingarmen ya ka jingang nur igi tia jingan show habani ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pensa priang ya ka jingkamen ba jingsuk jang nang sius pa jangi satela ka parte shamai ko blei jangi bala karku junam kan long ka buram ba ka jinga ro junam amen koppa jangi longa Bakhuid kartan jame kanwan ga hima jame ka longa mon jame ha kindaw kumba habening toy yang imenda ka jimbam jangi ka bahala gasngi padamap ingi krengkang jangi kumba ngirungi map ikabeles niu yangi padwatelam ingi sha ka jimben choy nrai taplait ingi na ka bas niu amen kublai komaria ka badap ta ka chingae utrai dun bet pa la kar kuye panam tein kinde balla kar kuye usoppo jom pau Jesus Komaria Bakhuid komi jong play duai na kabinda jongi kinom pop minda bla ka por ka chingi ap chingi amen khaburam opa bhau kun badmen sim Bakhuid kumba ka lang mining ko kum juminta bar bho junom la junom amen to ngenia duai habang ila yabam yasip na ki jingai jame ni karpat ko trai ba da ka jing penmenta ya ka jimaya uso jong ka jimpenim unang roy hangi dau Chris utrai jangim amen utrai undon rengka betpim rengkal bat phir muya ka kali chumbi karpadi ka jingar ko na utrai to utrai un karku kardoy pi badun suma suker ya pi amen to ka kamat jungu kanting shine happy badun peni happy ya ka jingis ne jungu amen to un paid idiopi badunai happy ya ka jing suk jungu amen bad ka jingar ko jungu blai badun bor baro uppa barukun
baru mensiam Bakhuid kan hiar hapi perkan sahabat pi junam. Amen. Yalisuk ban penbana ka kubar babha jung Trai daga jingiem ka jompi. Isawu ya ublay. Saus pak kentah. Sim Bakhuid, Barakam, Jumentar Baraboy, Chinam La Chinam, Amen. And the right Trai Jesus Christ.